U Bah Adelbert Nongrum uba mynnin ka sngi 16 tarik u Kyllalyngkot 2023 u la pynïasoh ïa bad ka seng Voice of the People Party ha ka jingïalang kaba long hapoh madan Polo. U la dem khohsiew ban duwai ban pan map na la jong u kpa namar ka jingbyrngem ka jong u ha ka por ba u rung sha ka saiñ pyrthei. Lada ma phi papa, i mei jong nga i don hangne, i mei ruh i nang tip mynta. Sngewbha map mei nga bad khamtam ïa phi papa, phi la leit noh pat ka pyrthei. Papa, ngam tip ïa kaei kaba nga leh te ki por. Nga byrngem ïa phi bad nga ong lada phi mih ban kyrshan ïa uta u nongïalam haba uba kam nongïalam te ki por, mih na ïing. Lada phim kyrshan pat ïa u, sngewbha shong ha ïing. Haba kren ha kane ka jingïalang, u Bah Adelbert uba long u MLA ba dang shu hiar shuki noh jong ka North Shillong u la ong ba ka ri bad ka jaitbynriew mynta ka don hapdeng ka jingma namar ba ym tang ba ka la shah knieh noh ha ka kam khaïi pateng, ha ka shongkha shongman, hynrei byrngut byrnget ruh ka la sdang ka jingshah knieh wat ha ka synshar ka khadar ruh. Shuh shuh u la ong bad u la wer ïa ki paidbah ban ai jingkyrshan ïa ka seng VPP namar dei tang kane ka seng kaba wanrah ka jingkylla na kaba sniew sha kaba bha. Kita ki para nongshong shnong jong ka jylla Meghalaya, katba ki dang sngewthuh ïa ka ban burom ïa kiwei, katba ki dang ïeit ïa lade, ka jingsuk ngi pynthikna ba kan don. Ïa ka hok ka jong ki ruh ngin ym tuklar, bad ngi ngeit skhem ba kiwei ruh ïa ka hok ka jong ngi ruh kin ym pyrshang ban tuklar. Dei tang hangta ngin lah ban pynthikna ïa ka jingsuk. Namar ngi ngeit skhem ïa ki aiñ kiba la sahteng, kaba ngi kum ka jaitbynriew ngi angnud ïa ka ILP, kaban pyrkhing, kaban ïada na ki nongrum, ki nongwei sha kane ka sla, ha kane ka ri ka jong ngi. Kaba ngi i tang ki dien rung, ngim i shuh ki dien mih. Hato kam don ka jingma, hato kam don ka jingsyier ïa ka lawei jong ki longdien ki pateng? Ngi la shah tuh ha ka khaïi pateng. Ngi la sdang ban shah knieh ruh ïa ka shongkha ka shongman. Byrngut byrnget ngi la shah knieh ruh ïa ka saiñ pyrthei, ka saiñ hima. Ngin ym pat leh khyn, ngin ym pat sngewshngaiñ. Ngin ym sngewshngaiñ. Ngin kynmaw ba ka saiñ pyrthei saiñ hima ruh ngi la sdang shah knieh. Ha kita kiba ong ki ïeit jaitbynriew, hynrei ki dei tang ki suri kup snieh langbrot. Nga hap ban ban shiban ïa ka ktien. Ma nga la i kaei kaba ki leh. Ki la leh beiñ leh khoh ïa ngi ka pateng mynta. Ba ki constituency kaba ma ngi pynïeng kum ka VPP kin ai ka jingkular ban pynthikna ban ai ka jingjop. Namar ko paidbah, hooid, nga kwah ban kren shibun, hynrei ka por kan ym shah. Namar nga ngeit skhem ba phi phin ym ngeit ïa ka ktien, phin ngeit ïa ka kam. Dei namar kata ka daw ngim ngeit shuh ha kata ka numbers, ha kata ka majority. Namar nga i ba ka majority bad numbers ka dang pynpaw sorkar ban kamai spah, ban khlieh pat ïa ka baiduh. Lada ki shu khlieh da akor, hooid, hynrei ki tuh pat ki lute. Hynrei kaba donkam ngi sngewthuh, ngi donkam ban pynkynmaw lade. Ka jingkam numbers ka jong ki, ki pyn outnumbers ïa ngi. Ka jingkam majority ka jong ki, ki pynlong minority ïa ngi. Sa katno pat ngin nang peit. Te nga kwah ban pynkynmaw tang kane, ha shuwa ban shong, nga da kyrpad jur ïa phi baroh ki paidbah ba phin don kata ka jingkyrmen. Ngi lah ban kut lad kum ka jaitbynriew, hynrei ngi don ka jingkyrmen. Ki candidate kiba dei ki kyrtong jong ka VPP ki dei kiba la ih, kiba la ïaw, kiba la biang ka jingnang ka jingtip. Ba nga ngeit skhem ruh kin don ruh ka jingshemphang ban ïalam ïa ka ri ka jong ngi. Paidbah, ngi pan ha phi tang 1 second. 1 second pynthep ïa ka vote ka jong phi. 1 second lada phi bakla, 5 snem ruh phi la bakla. Ngi dep bakla 50 snem. Namar kata ka daw, to pynkynmaw, to tip ba ka jingkylla kam shong haei haei ruh. Ka mon na ka diang ka mon, kam long tang ba ngin shu duwai ba ka manna kan hap na bneng. Hynrei nga ong ïa phi kumba ka ktien ka ong, ba ka jingngeit khlem ka kam ka long kaba ïap. Bad ka kam ruh khlem ka jingngeit ka long ruh kaba ïap. Namar kata ka daw, to tip skhem, naduh mynta ka sngi, lada phi la mih na kane ka madan ban leit sha ki ïing ki sem, ki shong ki thaw, pynsaphriang. Wat nym khmih lynti shuh ka jingkylla haei haei, ka jingkylla kaba nyngkong kan wan ha kane ka jingmut jingpyrkhat jong phi. Kumno phi pyrkhat? Bad kata ka jingkylla kan wan. Bad ka jingkylla kaba pynrai ka dei ha ine i shympriah kti ka jong phi. Phi don ka bor ban pynkylla na kaba bha sha kaba kham bha, na kaba sniew sha kaba kham sniew. Ngi ïa phi paidbah, ka mon laitluid ka jong phi, namar tang shi second ngi ïoh, ki kmie ki kpa ki lah ban top sarong ba ngi lah ban peit ban sumar ha ïing ki khun ki kti. Hynrei shabar ka dei ka politics ka saiñ pyrthei, kaban ri, kaban da, kaban sumar bad kaban lah ban thaw saiñdur ïa ki na ka bynta ban long ka jingshngaiñ jong ka lawei, ban long trai, ban long kynrad ha la ka jong ka ri bad ka jaitbynriew. Te ïa kine ki ktien paidbah sa shisien nga ai khublei ïa phi baroh, U Blei don ryngkat ban kyrkhu ïa ngi lang baroh haba ngin mih nangne da ka jingkyrmen, ym da ka jingkut lad. Sa shisien ngi phai sha U Blei ban thaw lynti, ban pyni lynti ba ngin long kiba shlur, ba ngin long kiba stad, ba ngin long kiba shemphang, ba ngin ym shah synshar ha kata ka jingsngewbieit. Namar ka jingsngewbieit ka pynlong pat ïa ka ri ban shah pynlong khlem rai ha kine kiba long kiba kop lade ba ki dei ki nongïalam pynban, ki dei ki nonglilang. Khublei shibun, Blei kyrkhu. Ha ka VPP! Ha ka VPP! Ha ka VPP! Khublei shibun.